bat ka jinglong ka jong syakri ko kenrat dale abha ya ki syakri ko ki syakri to datrei nadu kemensim yalau jong ukenrat dai hangta keng bala pensyong long rem ya kane ko subjek ka ba penyo angi ka jing syakri ka balang bat ka bainong jongka ngin ya shim menta tang ka we ka ei ka ni ka shithi ka ni ka shinong kolosai ladangin pule hapo jongka yakine ki lenong ngin syam bahang ni kadon shiteng ka jing hikai syong tenrai jong ka jingai bat shiteng na ka shithi ka dei pate baki bangai kin bot ya kata ka jing hikai syong tenrai kinong puli ya ka bible ki ong ba ka ni ka shithi ka dei ka shithi ka babang bahaban pule ngam tip kat nungut bangila ya pule thikna ya kane ka shithi bangin yo ya ka jingbang kani ka kolosai ka dei ka shnong ka balakeu shaprang ka dei ka shnong ka basisen kala dei ka jakakai ka bakrau henry menta hakipor tibalalek kam shemlong shu kum hakapor ka bamendai kala kelalong no kasnong ka balarngat no naka khayi naka pateng naka jingyatur jong ki jaj benreu jong ka to kathai la suryem kum ki shnong shane sha janti anai ki la bun ki balalong kum ka kolosai ka we ka de ka la rembai nei men shua hang te te layo lut kat badon menta lasdang ban kelah ka kolosai kalong kumta upol uyathu hakashithi jong bamau umpat syempoi syakolosai shisinru upol empat poi syakolosai dei penban kinong kolosai ki bepoi syopol upol empat poi syete ki poi ba penban maki onda haba upol uladon hakayeng bende bat ha katai ka sinong kadon kajing ngau thu haki bangai kawai kalong ki bangai ki lasdang ban mani ya ki angel lasdang klet yau terai jisu lasdang mani ya ki angel kabar kalong kitei ki basyong hangtei ki kristan ki lasdang ban yo mensim thmai mdei kelabomot thmai mdei kelabomot thmai yo mensim thmai kabamot nau mensim ubau trayu pha ki yo dawei pat mensim kabamot ki klet no ya utau mensim ubau trayu lapa ki yo ya wei pat mensim ubat mai Daina kata-kadau baki don kajingat kabaklem sabut ayai ha kajing syakri jong ki yau blai kani kala lam ya seriem bat kine kisngi kipor ki bangi ngiem ha kane kari kasi ke bai ke jong nangta shu kalong ba hapo jong kane kalenong kombang alayatu kabatai syapang ka kamram jong ki syakri na kabenta lau jong kenrat kata kadai tang kendiat hakabiyadai bat kane ke shithi kolosai nangta sakawai kabenta kalong kadon kaktien kabalang kaei kani kabalang ya kabalang laseng nengkong habneng ladangi pule bne ya kektien ke jong blai
Ya ka balang la penlong ya ka dur jongka nengkong habneng. Iway plus iway kaladai ka balang. Iway plus but iway equal balang. Bantang iway mlong balang mo. Tang iway mlong balang. Bamarway. Balang la kajong. Balay kasdang hangtay kadau kalong bahangtay kabaningkong kadon kajingyalang jong lai hawe. Kabaong tungin ya tau ya ubriu hakadur jongi. Kata gadai gadur jong kabalang. Ukpa ukon bat umensim bakuit. Kita kilong kadur jong kabalang ka benengkong. Bakin le ya ka ministry ka benengkong. Bantau yenga bat yapi hakadur jong ublay. Nang ta susu kawai kalong. Menno pat kane kabalang kalasdang hakane ka pertai. Kane kabalang kalawan pau hakane ka pertai. Hakasngi Pentecost. Nyin namla ban len ni kata. Hakasngi Pentecost kalawan pau kadur jong kabalang hakane ka pertai. Bat nadu kata kapor ngilong kumne kum pengilong mentah. To kala sedang nadu katai kapor. Sakawai pat lano kane ka balang kan sakut no ha ka pertai. Kuatip he. La yo ya kajing sedang tahap kuatip em ya kajing kot. Lano kan kot. Kabalang kan sakut no nakane ka pertai habala rong no ya kiriu koi. Kata kadai kajing kot yung kabalang. Dang don balang. Ula sa ubom nong rawai sudah ka pertai. Ya. Don syu. Lakut. Ha kajing rong no ya kiriu koi nakane ka pertai. Kane kabalang laseng ya ka ha umau siang. Teman pesan menin la keren siapang kabalang. Namar ngadai keren ya kane ngan hap keren biang. Laseng ya kane kabalang hano kane ken kadai kejing ya tai ni hasis telak jong ka pertai. Hano laseng ya kabalang. Ong kaktien ka jong ublay balasen ya kabalang hau mau siang. Kata pi hadu menta kadon kajinya ngautu ka babakla syapang uneu mau siang. Don kibas ngautu bau mau siang udai utrai Jisu. Don kibas ngautu bau mau siang udai Petros. Kata kadai kegiatan terlai gini gini. Mangi ngis ngautu balasan ya kabalang hau mau siang bat utau mau siang udai utrai Jisu. Mdai Petros. Udai utrai Jisu jongi namar ka ketien ka jong ublay ong mau siang ya kibreu. Ong betang ya ublay. Nyi bayar wairu ngim juong mau siang ya kibreu. Nyi ong bay yau lay. Nyi ong bay yau trai. Hau mau siang bantai mensim jong awat Pintai hu Petros. Pila sani ya yau. Kabamut utrai Jisu. Yalam hasenlang mau siang. Nyalam si Petros. Kata kadai kabangis ngau tu baya kabalang latei hau mau siang. Ubalong hi utrai Jisu. Ubalong utrai jong kabalang. Kau kata kadai kawai. Sakawai pat kalong
Shano udon unong sinsyar jong kapalang. Umodi sa sebang ladai senam nom to. Sa India yam. Habang sinsyar ya ke India, udai bandon na India. Henry utrai jong kapalang, uba sinsyar ya kapalang, udon sino. Udon siya ka headquarter jong siya beneng. Nomor sedang nang tei te. Sedang nang tei te udai bandon siya te. Bat siya ni upa dawai unong trei uban pek yangi bat uta udai umen siem bukoy. Une kan ubayalam yangi, une ubaptin yangi, une ubahikai yangi. Kat hadu bau terai ula ibet ba unrong no yala kajong kabalang. Kane kabalang kadai kasang kabarem dor tam haka berthai. Kane kadai kasang kabarem dor tam. Kidon don ki bayatu nomor ngaru ngampat da long ngampat da legrung sekikam le no ngam da tip ha. Don ki boong balada pilai rung segitu kiseng pidai ban sain tang baga jing sain galong dakas nam le se tharai tendung dai pin ayu nang ni ba in long khulom sain dakas nam isu kot tang hi jing sain Henry kabalang ti kadai kaseng kabarem dor tam kabertai kadau kalong balaseng ya ka lathit ya ka dakas nam ka bokordor kajong utrai Jisu dai halor jong kasnam ka bokordor kajong utrai Jisu ngiyo ya kabalang kumba kalong ta kane kabalang kadai kabarem dor wat le kai na ka bentai chongka kadai ka jingim nga ngayo puli ya ka we ka jing tho ba ki riu start na ka we geri ki santes na ka we geri ki lek ban jurip hangtei hapo jong ka maloi kli haba ki la pek bnia haka tingkap jong ki mau ka don ka we kabalong kum karong kabasau bat ki seantes kila ngej bakadai kesnam laong ba haba kilara syakikor kibor syakiri kibakrau jong kaperthai haba latas ki syem shisha bakadai kesnam kadai kesnam bat lapen shisha bakata kasnam kadai kasnam kajong terai jong Yesus Kristus hakapor balasa narpna yu hangta ongwe na kisantes kabalengo akalong bakane kasnam kalapalat ya ka hajar snam Henry kadang im haduk menta kadang im haduk menta sniu bok bau yo tang kendiat kai ban bau yo bun da don ba sitom da ai snam kadang long kadang im hadu menda kane kasnam ka jong Jisu kadailut kasnam jongi baro haka perthai ni im halaka jong kasnam ukpa da ka we ga jaj snam ka kemi da ka we ga jaj snam teng pang ka kemi kumban yap ai snam kupa kamlong te hab lek wat ki khardai stom em kasnam Jisu te kalong ya bro bat kadai kani kasnam kabalathit bansan ya kabalang hakane ka perthai baro ka we kata kadai kabalang bat kabalang kadon ar benta kawei kabalang kaberi bat kawei kabalang kabapau kabalang kaberi kadai kajingat kajongi kajing scam jong kajingat jong ki bangai haka kerteng kajong terai Jisu
Bat kabalang kabapau pade kadai kane kabalang kabadon hakisnong hakitau saudong jong kiri jong kapertai. Kum kane kabalang sutinga ngiyo iya kadur jong ka kadai kabalang kabapau. Kabalang kabapau kidan pun jaja kane kapertai. Pun jaja. Pian yoi hakidong hakilat ki kerteng ki babon jaj ki balang ki babon jaj ki babon kerteng agane ka bertai kita ki dei ki balang ki bapau Henry kane ka balang ka beri ka dei ka balang ka ban penskam susu yakine ki balang ki bapau ki badon ha ka bertai dei kane ka balang ka beri bau terai jisu ukam bakadei kanong lek kurim ke jonga mdei mo ya kapapau ladau jisu ukam ya kabalang kapapau bakadei kanong lek kurim jonga ka jing ya syok hakata kesni ka perthai ka bengim la syuk ban budur mdei mta uji sun yang tapi yang nian unong ya kabalang sutnga kane kadai kanong lek kurim jonga ngana laumai ngalarading ngalarading baleng sukam de sutnga ngi pade dei ya kabalang kaberi kajing skam jong kajing ya kajongi hakane kapertai ya kabau trai jisu leseng kata geng kadai kanong lek kurim kajong trai jisu dei kane kabalang kabau trai jisu ulaya tektin menta laar hajar snam ngin hap ya bu pi hagarikot kajing ya tektin kabas lem tam ha kaperthai kadai kajing ya tektin jisu bat kabalang don sutnga ba penskem hau ar hajar san ya tho uhar hajar khat pra don penskem ketin hau November la ya tho au Januari dem ta uji su bat kabalang ki la ya tektin la ar hajar snam kempat ya tho adu menta ngin ap ya kata kesni ke bakrau kane kadai kadur jong kabalang komba nyiya keren nadu kabasang tongin ken mau bakabalang kabapau hangni komba kalong kawai pakawai kabalang ka sinat ka jongi kawai pakawai kabalang ka pertai to ken mau hangtai hakmat jong kabalang kadai bandon kajing snautu aga jingtho hapo jong kabalang bat kata kajing tho kadai bandong phimlong ubasniu baphinrung sepo phimlong pat ubabha bapimsa sabar kata kadai ka kam jong kabalang ko paralok phimdai ta ka kam basniu banwan sini wan phi kata kadai ke jingkhot jong kabalang phimlong ubasniu banrung sepo bat phimlong pat ubriu babha bapimsa sabar kata kadai ke kam jong kabalang sngau tenat lada phi perkhat kita kidai kikam jong kane kabalang kabapau nang ta ka kam jong kabalang kabaningkong kadai ka jingyalap bat kabaar kadai ka jingyarap artli kikam wat penbun kam kabalang tang artli kikam kalebiang ya kabalang kawai kalong ban yalap bat kawai kalong ban yarap lapra piduna tang kawai nakine ar kam dei kabalang kata pakala khim piduna kawai dei kabalang klain kadba klain kano kabalang ban yalap lem da kadon ka jingyarap kam dei ke jinsha kane kabalang kabapau kalaroi hakane ka perthai
Day namar bakalaroy kila bunru ki jingyale hakamen sim jong kirungai. Pioi ki balang menta. Don bon jak ki balang. Don kabalang kila ya penksan ala kajong ya laki jong ki balang haga pertai. Balang Presbyterian penksan, ki Katolik ki penksan, balang Ublei ki penksan, ki wei ki penksan, nyikum penksan ya laka jong kabalang. Don bangien nakadau jong kajing Islam karta. Don kabangi penksan nakadau kajing bunpai. Don kabangi penksan nakadau jong kajing kaarsin. Don kabangi penksan na kajing baptis. Don kiba penksan na kajing her peteng. Day na kane kadau geng ngiklet ya kajing syakri jong kabalang. Ni suya penksan. Oh balang jungi kadai ke bahe. Oh kabalang jungi kadai ke bala teman. Oh kabalang jungi ke bala kharzin. Layalap mit tang ya kita ngiklet bangi day ban syakri yau terai jisu. Day na kata kadau kan basami kan kibalang aga pertai. Kabalang ka baim bat kabalang ka bayau. Ladangi pule hakiri jong ka pertai kam tam kiri kiba persya ya kajingai belai jongi ki Kristen. Kajing terai mission jong kita kiba persya Kristen. Kim terai syu da ka kam ka barim kila terai da ka batmai. Menengkong tang syu temen basan ubah Stefan la len themau. Len them yu Stefan marwei mi lai phau Stefan. Len them biang da mi riu phau. Ki Kristen penyap ya ki Kristen arngot kimi arspa penyap biang hap sange ya ke mission juki mlong wat ki pen bena da ka an sisen bala duai phimat ya ke jinyam ki duai baik ki Kristen pin le menta ka don ke mission ke betmai kila sedang par sengi ki pastor mo la sedang par sa sengi pade kinwan nangi kinongko pastor ngi ternat ya kajing trai jong pia ka balang da kajing don jong ka balang ka imlang ka salam kayo ya kajing so ngi iternat palan ya kajing trai sitom jong pi ki pastor iternat nakaliang ke sarkar ngilaya penbek te pastor ban ai honorium ya pi man banai ong pastor MP ngi kambalang te kilay ong hoy kam snudai ma pastor ban ai honorium ya man banai te lalong kumnong trai perthai ong hi maki tang bang ngilaya rai te pastor la ke sarkar baya ki pastor pentit margawai ke Scorpio ong pastor lanu katakan sedang kata kadai di mission kabalang kabayam kabalang kabayau day na kata-katau bangin ya keren ya kani kabalang kadur jong kajing syakri jong kabalang hakane keperthai kabangingim kani kalong kadak kom kaying len kabaper hakaduriau ba ngin yakut hangta ya kabalang kajing syakri kai kani kajing syakri kabamot dakamon snauba kajing le kabahok bat sngi bat mit ngidai ban syakri ya kakam kata kadai kajing syakri hakaktin khasi syakri kaktin keno ki ong syakor syakri syakor syakri gede ketu ke syakor keno
kabakumno ka syakor ko de kajing syakri kabamot met singi ngidai ban syakri yakakam hala ujong kenrat syakor tadi teri genta de syakor ka de bateri genta yakut tan nyu baje hadu phra phindang teri kendai ru kata ka de syakor yang itu ukwa ban syakri komba utrai Jisu ulapan pau syaka pertai hakadur kumu syakri mendai syakor ladau Jisu wan syaka pertai kumu syakor fitarai kumno kanjia ini kanjia kumno ladau utrai Jisu hadu menta long syakri unkop ya kadur kumu syakor kae ke banjia ini ke bangai ke pasai don ibahaya ngi sitom duai hau disu ong ngadang sim suti menta ayu kan dia ayu kan dia lane ka portrait junga kalakut nyu buje piyo i kata syakri met bat singi ngidai bandon hajan lau jong kenrat kata kadai kajin syakri jong kabalang ngidai bandon hasenda jongu nyimdai ban trai kaya kam bat nyimdai ru ban ken kai ya lau jong kenrat udon we khna syakri ha we geyem ong kenrat jungu ubadai u officer rang ba wa uang pechne la syai ngadon ka kam ko bakrki ba medai ban kersiu no yang apor san geje mela ban kersiu san beje nga ong khna balai mla ndaladap sau ken sawan kersiu phianga tinggal lala ndaladap sau baje sawan kersiu ya nga ngan sa kersiu ya pisan para bungai be kajing syakri kan longta kajing syakri utrai Jisu ulapan pau syakane ka berdai ya kajing syakri jungu na ka benta jungi komto kumbaulang udan hasnda jungi man la kapor kai ka bakibriu ka berdai kidon kam utrai Jisu udan hangta pila ban mudur ukenrat jungi ubawan kop hakadur kumu syakri para bengeng don uwei ubom dei naga jinget jungi mdei naga jinget jungi ula penrem ya wei khna samla ya wei khna samla batrai hakayeng jungu ula penrem yu wong melong Kristan wong hoy melong Kristan habalong Kristan mano balayalam yume ong utau kena utrai jonga udai ubayalam yanga utrai jonga uwan syakri ru nakabenta jongi hakane kabertai utau long kenrat jongi bat ulong ru kumu syakri ubawan syakri ini ong utau bomdei naka jinget ke jongi wong ukenrat jong me ulong umta ngadai ubariu spa uriu he uriu han ngadon sibun ba ki syakri ya kepertai ngam ju syakri delade kakam yeng kitrai maki kano kakam kitrai maki ngau kenrat ngaladai ban susong hiju utau kenrat jong me utrai na kabenta jong me uang haoi kabom la long
ong uta samla uno kenrat ubat reina kabenta lagi jong ki syakri udai kenrat ubat hitam yang ini bat ubala IT met bat mensem na kabenta jungi wong ngam ngai dalai lai ru hakawai ke singi namar bau tau kenrat jung u don khon ubadang rit dang rius nam ule akum no ula set no yau tau khun hakawe ke kamera ya ka sopti ke jong khun pan upen phong haka pasor kai pen sina di kti gum to kan pen phong da sopti pen phong di tupia nang ne ulek beret hakawe ke pong upha hla ya kita kibriu ke baya don hangta ukhon ulayap kilayayam kai ha kata kapung wan mare utau kpa klem datip don ayu sepo bom hau rengko hau ndalape ya kapasor kai ong khna samla kani gede ke jing e kabakum kani kadai ke jing e jong kenrak jonga Pidon Simon ke syakri balai pidarung ko mabi ong yarung ko tu syakri kan sipau ngot ang ne kata gadai gadur jong ke syakri kumta dakani kan kanuksa ngikum kabalang ngin kop ya gadur bangin syakri ya lau jong utrai met bat menzem met bat snge kom baula penpau hapa jongi hasua baun lait no sebenang kata ken kedur jong ke jing syakri kom no pat kapalang kan syakri ya lau jong trai kom no pat kan syakri kapalang kau paneng kong tam kabalang bat kibange jongka kidei ban sngungu ngidei ban duai neng kong menstep suwa ban ki kotrai ngi aingu yeme namar bangat don kam ban le mentak kesni mutur para bengen ladau trai jisum ai kam yangi baro sisngi pinle umno klem ai kam ta suyang bej berenda kum ne bro isni kabasuk ketu kakam kabakhiatam kadai kabom don kam ndai ta nga shem marwai gadai gata kakam kabakhiatam gadai ga jingbom don kam hap thiet da gador ta kam thiet da gador thiet da kador ko baram tongin ayu ningkong yau blai kum kabalang ngi kibangai kibalong kidkhot jongka ban ayu yu ko trai ngi singongo namar habang lakhi na gajing thea me ai ka kam yangi bangi dai ban trai kata kadai ka kam kabangi ngin syakri yalau jong trai kajing syakri don kat ke jing syakri ha ka pathai pana aktien kat ba phi pana kakam ka bapau ha ka pathai kadai ka bakor dor hasu tengah don ding so andai ju don ding so ba khlau ne udon ding so ba khlau ne su tengah don ki so siang ayo i men ne udon tu so siang ba lah ne su tengah thiang du manga don kam dei ke tiền ka dei ka kam kaya thu kam jam ban ya ke tiền phi pech phi la jau don tang su khej iwei la kwa khej an ni ki bangai utrai jisu upeni ya kabakom kata
Dai na kata kadau, kajing ya lop, kajing ya rob, kadai ka kamram, kajing syukri jong ka balang, hakane ka perthai ka bangingi imta. Kabalang ka jong ublai, kadai pan pen kentang khoj na ka benta, iya la de. Ong ka tien ka jong ublai, ba ka jing syakri jong ka balang kalong, bakan bat ya ka jing long khoj, kan bat ya ka jing long kentang, kan pen bhabriu ya la de, om tang ya ka basabar, kan kop ya ki janpong ki bale, ki bala saj da ka snam. Pi kata kadai ka kam jong ka balang. Bahkan rikop ya lade, bahkan om don kajing tho bria, kan om don kajing ran, kan om don kajing sti hapo jongka. Kata gay, kadai ka kam jongka balang. Utrai Jisu ukwa ya ka bakum kata. Dai na kata kadau kan, kapalang kadai ban le ya kita kikam, ban penklan ya lade. Balai ni bam yukpu, balai ni di ya kukuri, kadau galong, kani kadai ke jing bam teimet na ka benta ka balang. Bantai ya kamet jong ka balang, ni bam yukpu, bat ni di ya kukuri, tat onda ujisu unwan syauno na ka benta jongka. Kata kadai kajing syakri jong ka balang. Kawai kalong ko balang lane mengi kum ki bangai ki bala penlong ya kane ka kenun ka bakrau ya kane ka bertai tongin trei bat ngin syakri da ka jinglong khoi ha ka men sim jungi ngin trei da ka jinglong khoi ngin trei da ka jinglong khoi ka donut. Kenang baka balang ka jong ublay, kan yar, kan im, hakane ka bertai. Mentang, berokaj bakwa dagi bahok bentri. Mdan bakwa de bopom. Ngapule ki mau for ki nong sanyima. Ngayoi bagi ya, bu ye gitu ki jingpen bena ki kwa baik dagi bahok. Ngam juyo sengau bonong lada don kinong pop ngidon kam yaki kum kinong treyeng ngidon ki bohok baik berokaj wai brio ka wai kedukan ro upen bena uang tang ki balong kho ja ka menzem tang ki bohok ka donun ngadon kam yaki bakum kita bangan syene ya kanega kam khayi jonga gane kedukan kila apply kita ki bohok khun samla bohok berola apply lut uyo uwe khun samla utau bohok sya uyo mau ulat trei ka kam ulat kemen trai ba uyo ada ubriu ba usenia ka kam pisa tengka u ilui ba u ikhoi ulah syong hadukan di jing di hamto kat bawan thi uya thu ya ka hok yuan yuei long kemi thit chana tu chana motor te oh bade ibang sipang ilara ilakta ila penha ulong kumne khon chadu chapo ngamut ban simbun kilo ong khna chapo tiu babam khnyang sudah une atang sisni hakakam une atang sisni kwa ayau bohok baun keren pop kata kadai jingdon kam kini isi kom kabalang ngis ngau thu ya kata ka benta ka bangin syakri kom kabalang ka bangin yo ya ka bainong POE para bengai batsa kawai kalong bangin syakri kum kabalang kawai kalong bangin ya kersyan kat kabala met bat mensem haka jingker khu ka jong ublai bangin la ru ban ai syakakam ka jong ublai balang sutnga pidang duna ka aing ne mduna shu em gai
dang duna ka pin pen pernai biang ka ying mane palat nang ne tumnut pe chu de duna chu de ne pila biang na dong sedang la biang na dong sedang sakaway kalong bangin le nakabenta kabalang bahkan le ya kamisyon ka bakraw kana ka bertai bangin ai keloj syaka kam jong ka sinat ngin ai keloj syaka kam ka jong ublay habaro ki benta ban pen ya ki mensim ki bakordor mdai tang hasu tengah syakeleng jong ka jaka hakane gari ka bai ki jong kawai kalong kami na ying mane kala sngap bha ya ka jingya thu khana jong wei postor syong khop tang shuwai ka jingya seng kaya lamlang bot khulung badang khandai snam ukhon jong ka tang shumaryami na ying mane kala thnum yu postor tang bom thnum mar khmat ke yu postor kam ong ke yu postor be kam ong ta ka thnum hau khon ka ong hau khon shu thai tang ka shong klem yo jing bam ai no tu pastor berkat adu kata ngasyong na du wasdang hadu bakut nga klem yo jing bam ai ong khon jing bam ai jing ayu si tengka pin kwa jing bam bang banjin na pila ay sipaw ka jingbam kalalong da kumway man hindi para pangay siting ka ay bakan bang ka jing keren nung sang kata kadai ka jing syakri jong kabalang kita kidkhot kibadon hapa jongka ngin snau to bau trai jisu ulawan ban syakri ini ayu bingin ai kacing syakri na kabenta jongko kawai ki para bangai baik kalong bangin syakri yalau jang utrai kum kabalang da kajing bom arsap akan menzem ngin syakri ya utrai kabalang om ya kaba ngindon ka jing yesyun paralok hi hala ka jong kabalang ka bengilong kum ka kenun ka jong ublay hakane ka perthai bon to phi minta ha ka balang ka jongi ki bor jong ka perthai kelas dang ban yo rong apa jong ka jing snau hangamai kajing snau longkot kajing snau start kajing snau nang kala sinsyar yikit khot jong ka balang langi dai ke babej langi dai ke start langi dai ke bedok langi dai ke reus pa ki bor jong ka perthai ki sedang banyu rong hakadok non ke jong keli ala de ka ke jing syakri jong ka balang ngalaya thu sisin ong wei riustan haka balang sim ya laki jong ki sim pre barok sipau ngin sim ya kadur jong ka jing imbreu ka petai barok sipau ong tau breu bakine ki sipau ki sim pre akti haka wei kesni ki yakwa bandong nong yalam barok kumni te ki yakwa long nong yalam uti kemi ubas ngat rembum kumni ukua bangan yalam bangaya kini haka lengkot haka sengai kane kongan yalam banga kane kong banga kini ru ki ong banga manu banrai hablek nong bisar hablek nong bisar kila ya ujor maju ong kane nong bisar bae sim se na kajing sungai haki barai kho ngan pendem la kumno dei ma kapa fer nakine bro
Kaniru la kaniai. Ngaru ka bomkai. Nong bisa. Klem manga unong hikai umla le ai. Un kedau daga ai u e ba jo bi. Ngam kai mengaru. Ngam kai. Ong kene kan khampa ba shim la karenyang. Kat manga ngan sa sensyar hai moy. Iya kata. Kaniru ka bomkai. Klem manga yathu kinong yatho samla kin pendeng sati hang no. Hang non pendeng sati ha kejat. Iya. Kania. Sa sini boj bukli, ong kum noi ni. Ong kum noi ni bukli. Ibarat marway, ibarai kho marway, ibalengkot marway. Wat lahirit idon lagani. Yang haba nyiduai syawlai. Day mga kabajantam siya kaduan kajongplay. Dem day. Kumni. Jan mano. Mano ko dyan? Ijan do ini ya. Kani kadai kadur. Kom ki bangai ya kani kapertai. Badai kani ken kadur kabawanra ya ka kenrum ya ka kenram hakabalang kajongulai. Dai na kata-katau kom kita kidukot kibayem hakapalang kajongulai ngeladai ban puson ban perkat ya ka menta bat ya ka jingjam kecat ka baar kajome dai tang ya ka menta bai petru ya ka jingjam kecat ka baar phiru kumjo kom bakabalang hasutnga kabalang ka baulai ula kerku pek ya ka jingjam kecat ka baar kajome ya bagi bor jong ka pertai kitrei yang i kum ka kenun ka baim ka balong ka saki ka bakrautam ha kene ka pertai shua bangin syakri ya lau jang utrai bangin le ya kikam ha kene ka pertai ngidai ban perkat bat ngidai ban pusan ban dayet ya ka sedien bat ya ka syakman ka bangidang dai banja Sisen hasurok kajing ya lumbriu ko bom kaisyu hagawe ki surok ba. Go bakilian lum kita ki bre. Ula yap. Hakata kajing ya lum sngau kajing pertajung ki paj ba. Ula yap ubapli. To bapli ude uei. Uei usamla ulam lengkot artan. Paj ba kili sop kat ni te balengkot bepli te usua sngau tang ya kalayap tip ka e kalayap pej nang rum laj jaka nang rum laj jaka sian buj mu thau da ko galat laj biang chete sejrong lum wan mare nang te bat kayam bat kalanyar pelaj ito ibayap idei pajonga paj ba phi kum ne bet kin baro pelaj ubabun paj ba tip ji ayu setai pelaj yau tau kena upoi top hau tau bayap ndau lapoi hangta ndau lapei dei ubriu dei kulai udai kulai ipa jongai bayau para bangai pe habangile ya kanu ka percaya to ngindas ngau tho ya lade shano kanyalam ya bakalong kajing rkhiben hakane ka percaya ke bangi ngikup ya kadur kum kapalang ka jongublai hendrai ka eiken ka jing syakri ka bangila aban ai na ka benta jong u hakane ka pertai
Kata kadai ka jing syakri ka jing syakri ka jongi. Yalau jong terai. Ka bangin syakri nadu kamet nadu ka mensim ka jongi. Namar ka jing syakri ka don ka jing so bat lau jong kenran. Don ka jing so ka bajan. Para bengai bayet kadai bandon ngin ngau tu baka jing syakri ka jongi kan don ka jing so balau jong terai. Don kapor kabangi ki bangai ngi klem ya so syuru ngi dang hem ha ka jing syakri ha ka balang ngasi sien ngalayo aman basyong kali gawe ke jip mensua kadukut katayar jan yayap jan du keren setengah ni kadukut katayar tu kam da speed banda dai speed tingile ayap sya kadukut katayar tang sudukut thui katayar kadang rengkok aya gayeng ki breu tu kastet makaya katu ko basa hakali surung ko baik nalo katu ko hakali lele jai katu te phin yo i hakabakadu habalade yo nu bae kaklon kram bat kam la kisu don ye kin khodu ngilong kumta tajing ya dai badu blai kam don shu henrei i kum bangilong kibar riu blai he ka jing em jongi tang sia kendo ha ka jing syakri jongi ya ka jing he ni kelon kram ngim la shu ban khi naka ai bangin long kumu wei khna ha ka wei madan football por jan mit ke betum o hadu kata-kata udon tang marwai upun ki tang ikti wan la buwe rong ba uang mele ayum to uang lapun her kot kudi shano ta kot kudi shano gadan minta ong khna wat ngau trai ngam yo i ngau terai lu ngam yui kadon sedo ong tau orang bah haba me mem yui ngaru ngam yui tapau ba ka pot kudi jong me kala de hap chakendau la lam ong khna kam hap chakendau ong orang ba nang no metip ba kam pat hap chakendau ong khna iksai dang sai dang habai dang kapau bidang don sete selor ni dei ban suhu bang ni don ke jing so bat utrai jisu kata kadai ka jing syakri jong ka balang hakane ka perthai na ka benta ban pen krau ya ganam bat ya ka bulong ke jong para bengai sakawai ka benta kalong ka bainong ka bangin yo ka eiken kata ka bainong ka bangin yo tetep ba ka bainong kam dei tang ya ka baba ka dei ya ka basniu lu om jo ne ka bainong tang ya ka baba sudah da phile shem jot kum no ka perthai riu da ka ba shem jot ya la de ka perthai bon ki ong ulayo ya ka bainong ulayo ya ka bainong kam dai setia tang na ka benta ka jingba henrai ka dai na ka benta jong ka jing sniuru ha ka jing im ha ka ne ka perthai kli ya la de ko ki para bangai baik kum ka balang ka eiken ka jaj bainong ka bangingin yo hakata ka sngi ka bakhadu ka eingin yo bangi yo da ka bom ya dai dur bat ka ei ka bangi kwa kum bangalo ong menne ngin ya ra la moyong ya kata hakmat jong blai bangi yo ya ka bainong ka bangi ngim khmi lenti bangi dai ban yo
Kom kabalang bat kidkhot kibadon hapo jongka. Kita kibala syakri bah. Bat kibala le ya kamon ka jong kenrat. Kin yo pdiang ya ka bainong ka bom jukut. Bat ka bainong ka bomput. Kom bala ong temen basan menen ki nyau teli ki balang haka kitab jing penpau ka pensyai kedar ya ka bainong jong ki balang bagi de benjo. Nyau teli ngidon katne ki balang aga perthai nginem la lai ya ki jinglong jong ki ne ki nyau teli pin hap jit ka we ne ki ka ei ki jing syukri phalong kabalai no ya ka jing e ke banungkong phalong kabapdiang ya ka jing kai jong ka Jezebel phalong kabala rikop ya lade lane phalong kata kaba shit ruem kaba kriat ruem ngan saprino aya pa nyau kidur jong kabalang kawai naki nginem la lai hakane ka pertai ni haban jet haka jing syakri ke jongi kenang bengin yo ya ka painong ka babom jukon habangila traidap yala ka jong ka kam kom ka balang pikirungai hangne ka balang sutnga haba pila kentat ya ki ai baro ki jing ngau jong ka pertai pila kmit yala ki jong ki khmat bat pila syakri hok yala ujong utrai kum ka balang haka bakhat du hi un pediang ya ka balang haka kti ka jong u bat untan ya ka kum kanong wan kurim bat dei ha kata kapor on kentiu kurim bat ukhon lang brot jong blai bat dei hang taro bakan yo ya kapan sengat kan syongru ha kakti ka jong utrai jisu bat hang takeng kan yo ban ya khawai mit lempadu badaga jo kaporo kan yo abenta nakiso ban nakisla jong uding jong kajingem uding jong kajingem pen kre anaga benta ka bainong jong ka balang pen kre ya ka bainong jong balang ndai ya ka bainong jong no shule ada kai te ka im bolu adam kila ya kai yo ding kajingem ka ba mot pen kre ve bagian yo ban ya bam hakata kapor naudeng jong ka jingem hakata ka jing khawai kentiu kurim jong khon lang brot jong lai bat onda habangila traidap ya kane ka kam ka jing yale jongi kalawai ka jing trai sitom jongi kalawai jiunom kan yo ban syong bat lau jong trai bat hang ta kan long ka jing kemen ba bat hang ta keng kan wai ya kata ka jing wai hei kilok khomi kalama kat no kalong ka besngau bang bat dei hang taru ka beneng bat ka kendau bat ki angel ru kin ong amen naga benta ka puram ka jong blai amen.